kublai fibaro ngade Dr. E.L. Kharmuti, District MCH Officer jong ke East Khasi Hills. Mentagasngi kadai kajing pelat padba ya kajing tika ko vaksin ya kirta khatsan hadok khat prasnem. Ke ikani ka ko vaksin kani la long basna daka Bharat Biotech kulum bat ka ICMR bat ka virology department jongka Pune. Kadai ka inactivated vaccine ngidan artli gi dose bari ban ai but kajing phe na ka dose bading kong ba dose ba ar kadai arpo prasngi lani sautayo. Kani kalong ka vaccine ka bala penmi daka Government of India bangi dei ban ai ya kini ki khna ki badan khatsan hadok khat prasnem. Kajing phe jong kani ka vaccine ko vaccine bat ka Covishield kalong ba ya ka ko vaccine ni ai ya ki khna ki ba hapo khatsan hadok khat pra kat ba ya ka Covishield ni ai tangi ki ba khat pra sejrong. Tekani kajing bha jong kani ka vaccine kalong hinyo phu pra percent but kajing ya da jong kani ka vaccine kalong khnai phlai percent. Ki e kita ki ba mla ban ai ya kani ka vaccine ki ki bri badan kanu ka allergy ya ka vaccine. Kani ka vaccine ka yarap ban ya da ban yo e kajing pang bat kumjuru banam poi kajing yam. Kita ki side effects bagi yo na kani ka vaccine kilong kadon kajing kala bandan kajing pang na ka jaka ba eye injection kajing saw nang ta kajing shit kajing solong kanroi kajing king khle kajing sngothai bat kajing mi ki kinja rashes hapo kamen. Ya kini belingi ai khnang kini ki khna hagani ka age group kalong ka way ru ba kini khna mantakin habban le ban ai ki exams jong ki prepare de haba ki li ai ki exams ru ki habban le da ka offline tingi kwa ban ai kata ken ki da ki na ta ka daw ni kwa ban ai kini ka vaccine ban yarap eki ban yada banum yo eka jingpang covid to kumjuru ye ki khna ki ba habban puli shabar kari jongi kidon kam banyo ekani ka vaccine khanang ba kinyo ka admission ha ki wiki colleges leniki universities ki badan shabar namala da ki me ay ekani manla ka shposngi ki hak banta se ka RT-PCR par kumjuru shabar kinum accept yaki na nikim ni manla ka shposngi ki hak banta se ka RT-PCR par kumjuru shabar kinum accept yaki na nikim kinum sha eki bikin rung hakini college lada kim dei kita ki balayo eka vaccine habaka sarkar kala ai ki kila lenti ban yada tangkat ni kublai shibon.